Nakabenta ki khobor ke baman kasni subscribe yo Antor News. Blaya phi baro kini long ki khubor bam takasngi. Kawai ka kali kit umphniang ne ka tanka bthai tanka kit umphniang ka let ban tynrah ya kawai ka kali maruti Suzuki car hakashnong maupun kshad umroi district. Katai ka jingja ka bladep ja ka deha ka porkhatwei ba jimin stem. Ka jingne tynrah katai ka kali tanka umphniang kala pelong ya ka kali maruti car ban ing khong khat hadu bom itu ya ka kali bat ka number plate bat katai ka tanka umphniang kala ing khong hadu banyo ya ka ne ka khubor omla bantim donne em ki ba minsau. Ha ka por badan ka jingne tynrah ka tanka la yo I ya ka jingklang jong gading. Karan hidup ni. करण आपको नहीं लाइक कर दिया तेरा बाल खाली क्यों बात करने का टैक्सी भी है नहीं आदमी भी था क्या टैक्सी में Oh, ni surok pacang.